Ko kinong yalam jong kan ka jat ban riu jong kan ka jala bi jong mano ubala pen song haka suki pi bat mano ubala pen kente pi bat mano ubala ai haka bori pi kum kinong yalam jong kan ka jala bi jongi ki bala jet hi da mangi menta pile asa da kumne ya ki para do para snam jongi pi kum kinong yalam pim sut nyau pim don jing sngo pim don jing snei ya ki para do para snam jongi balai hadu kane pi along ki bakulut ki bamala kan sak poi kapor baki pait nong song sinong jong kane ka jala woi pi woi kin sa isit ipi kin sa nya ipi kinum ko asyo wat bani tang ya kadur jong pi sia baro kadang biang kapor to so bahaya kala bomot no to ya phai no shoblei to ya ting no yo blei namar kan sa poi kapor lada pi ye ngap man lada pi ngap minting lada pi le mele pi ai ak kumbam tip bam banai e ru em kan sa poi kapor ka kasni ublei un sa takori pi wat ya ka jakari jong piru finum yo finum lap finum syam nakane ka daw ngasipun kan mau biang saisin wajule ak wajule mele wajule acting waju smo bahe e iru em akabak hadu hi kabor kasong hangi kum ki pai ba nong song snong jong kan ka jala